Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Presiden juga kasih Author Society Dr. DRL Nonglai. Ulaong baka jingdawa ban pendrung ya kaktian kasih haka kernet ke bapra jok riti sensyar. Lada syekhi tang hasilong kan ompoi syanu-syanuru. Henry hapan pensawa sya Delhi. Kumta ka KS kala syemi karai ban pelong no dakan lempung ya merjimut nani ke seminar hanong ba Delhi. Ha ka bakinwan ban syementa ki riu syampang na kajak ban riu nyotrem ki pasyong basa syabar jong jela. Kani ke seminar kan long haka arp kundai bat kalai potrik mentau benai. Hadirin kijing perkat kiba lakat tu ganis nem. Ngi yoi ba kini kijing dawa ban penrung ya ketien kasih hapo ka kernet ke bapra jok riti sensyar. Ban syia ki ban syia ban benapai ba ban syia thu ipai ba ban ngidon hok ban yo penrung hapo ka kernet ke bapra. Tang hang ni syelong tang apo la ke jongkari kasih berjantia I kumba kampoi syano ti hakating sya lengba kini ki khendiat snem khamtam na do snem arjar khat nyau khat phra bagi la penlong iki rally pajba jing pensyai haki nongba jongki district jongka bri nyotrep but keleng-keleng ki jaka ti state government ti kala khamsim kia but agasnem arhajar khatpra November kala sim ya karai ban kentu ya ka sarkar Delhi ban sim ki senjam ban penrung ya ketin kasih po ka kernet ka bapra ti haki week bentaru ka state government haki jing ya trikam bat ka kasih Author Society kala nang ai ki jing yarap kat ki bangi dan kam kom kawai ni kiseng bala itu daga sarkar bad bala kersan ro daga sarkar timenta kini ki kam kadon Delhi but ngimla ban tip hadu karno ka state government ka la ya ka ban kongo ban sutho ban ngej ya ki nongelam jang ka sarkar Delhi ban penrung no ya ketien kasih po ka kernet ka bapra tinagaling jongi kom ka kasih Author Society ka bala lamkhmat lengba kini ki saupos nem ki bala dep bandawa ya ke jing penrung ya ketien kasih ngis ngodai ban penlong no program jongi hadu Delhi ti menta ha kini ka arpo khandai bat life ho trik mentau benai ngin penlong ya ka national seminar ha Delhi halor ka phang ka ketien ka literature bat ka culture khasi ka ketien ka literature bat ka culture khasi ti kibaniwan simbenta kindai ki rusampang jong gajaj menrew nyotrem kenthop katu kani ki banna shalong lekin don ki wei kinong ba ki ba hikai ki batre he ki wei pat ki jaka po kari India berakawai kum Delhi Pondicherry, Hyderabad, Bangalore, bat hakiwai ki jaka. Ti nakaliang jong kini ki badan syabar hakiwai ki jaka, tre jong ki university hakiwai ki jaka. Ki dasu komen ru kata-kata kira ong ba poi perkhat banle ya ka badai tam banle. Namar ba kamsim kampat ju kamdan ke jing lumlang ya baro ki Runang rutep ki batre ki wipat ki nongba apo kari India. Ti ngi kemiran ti ba kenika seminar kenika lempung ya merjing tep kan long ka ba saiso bat ka bajab. Kajing ya trilang jong KS kalong ban penlong ya kenika program Delhi kalong bat ka Newtrep Delhi Association. Ka Newtrep Delhi Association kenika seng ka batre na umta ka baha kamiat jong ki kasih badan hanong ba Delhi. Tika program kan sedang haka arp khandai trek sipo beji kan dan ka jingelang pli but hangtung in dan yo kongsan o ma Vincent pala
kum o kongsan. But ucaman juga di council, Khasi Autonomous Council, uba lamprang bela unwan kum o sembut kongsan. Kadis council ru kelaya dan bentaban kersian nak bentar kenika program. Tadi hagu tugas ngin dan saat terlibat ki sinsyong haga bangin yo ki jengkren joki ru champang ki bawan nak keleng jong kari India. Di kamat hagu tugas ngin dan light legislation. Haga singi ki babuat pat live hoterik ngin dan kawai ka sinsyong haga ban yo ki jengkren jong ki ru champang. But hadian jong kata ngin don no yaka jingalang perhap perda. But hagani ka jingalang perhap perda kongsan nubanwan ulong ba Paul Lengdo Minister badipej yaka Arts and Culture Department. But ngin don de uba ALHEC kumo sembut kongsan ban yadan lang bad ba Paul hagatu kasngi. Ta tie kibanjele chekenika program kilong kin khot jong Khasi Auto Society ngimparla ban ong tiknai ka number hado kini ki singiru kadang dan ka jingkala nalor jongi kini ki weipat ki sengtre mansobha ki baju ya kersan man badan ke jingyalang bat ki program ki jingdawa jong Khasi Auto Society kini ro kini lelang tingi kmi lenti ba kini ki seng balang ba pero kin poi hi kum ba lai khusan la ne so phongot ta ti namar kini kam dei ka mat jingdawa tang jong ka Khasi Auto Society hanrei jong ka jaj ban reo ngatrai om dan weiru ukhasi laudan ha kono ka seng treman sobha laudan ha kono ka seng san perthai laudan ha kono ka seng nyam uban persya ya kena kajing dawa. Ti kumta keni kajing dawa ngi sem bagadai kajing dawa jongka judgment reo. Ti kajing kentu jongi kalong ya kitu ki badan hadeli ki badai khasi ki batrai ki bapule baro bakin yawan. Syakini ka program baro arsngi. Nang ta jusho ngi kentu yi kitu ki ba let don kam sedali kiba menta ki don hadali bakin yawan lang sekene program shu haba kini ki seng bahalang ki seng triman sobha ki la persang ban penpau ya kajing la kloi jok ki ban ai kakti kaman kakti kadian ban penlong ki program ka bajam tingi kenturo wat ki nong mikmat ki MLA, ki MDC, wat ki minister ro, undai tangi gitu ki badan program, ba Paul, ba Alexander Heck, ba Vincent, ba Lamprang, bela, undai tangi gitu ki badan program, undai ki no ro, nai ki parti ba fer, ki ba long la kloi, ngin jin la sokemen la dakiwan. Ban sengain lem ya kena program ban penlong ya ke bajam ta ti hadin bala dap ke jing penhap perda ti ngira perkre bandan ka jinglang pajba hajan termantar ngindon ke jinglang pajba hajan termantar ki ke jaka ke bangin penlong i program kini ki asngi kan long Hawaii MCA New Delhi ti hadin bala wai ke jingalang penhap perdahang tu ngilej sejantar mantar kam da jengai nang tu ke jan li siap dengan kapor RBJ hado san BJ ti ye kapor ke batikna ngila submit ye ka application jingkat ban sya yang ban penlong ye kini ke jingalang tu tin rei hado menta ke sengi ngimpat yo ye ka kenta ke batikna tambahkan long habdeng RBJ bat san baje ti hang tu ka jing simenta kan long bet tangki khasi ngin nam khot yikiwei ki kan hon jaj meriu namar bele ba yakutu pat ka benta ka long betang na ka benta ka jing dawa ka ba khasi hi ki dawa bar kata ka long
kerpang ya ka jinglong kerpang ka jing ifu kerpang le ne ka bangila ban ong ka identity jongi ki khasi bat ka jinglong kerpang ka ketien khasi ti hakiwi ki program ki basa khmat le siki wei ki wei ro le siki ra ki don ki bala banwan le siki la banwan kat tu kan ne ti kita ki long ki jing pen bet ki ba kerpang ki bangila pun khe na ka leng joka khasi otha society kadai bet ka jing yalang pat ba ban penpau ya ka jing dawa jongi ka jing dawa ba shong hok kumbala kular daga redition share kari India khamtam ka article arpukundai ka ong ba kanu ka kenhun benreu ba shong hapo re India ka badan ya ka ketien ka culture bat ki dak tho laka jong ki bakerpang ki don ya ka hog ban yada ban penne bat ban pensa ti kani ka article jong ka constitution jong dari India kalau ai yang ia kata ka jingkular bangi dai ban yo ka jing itu da ka riti sunsyar ti haduk mentar ngimpat yo ti ka jinglet jungi hang tu kumang ong menne ban shu yo tang ka jing ya kren ka jing ya pathai kubor tang hang ni hapo la ka jong ka jela imat hadal hi umdan batep umdan ba yo sngaw ti ngilet hang tu penlong ya ka jing lang pat ba umdai bangin penon kami ki tenghong ki ba klan hendai ki tenghong ki baret ki ba kibor peniagaan kisah ngin penon kam namar bangi habdan ki jing ya kren bat katu kan ni ki jing ya perta jongi na kamta ban penjam ya ki jing dawa pen sawajam ya ki jing dawa jongi man ra ru iki jing tho ki ba pher ban pen i ki nongrim ki bangi don hok ban yo ya ki jing itu da kariti sensyar ti kata kan longka jingalang hang tu ka jing temu ka long bakini ki nong patai khubor ki bahanong ba dalhi kin yo i kin tep kin yo ban pathailam khnang ba ki ministry ba pher jong sarkar India khamtam ka ministry of home affairs ka ministry of tribal affairs ka ministry of minority affairs kito kin yo i ya ka jing dawa jongi te kata kan long ka jing tmo ngimdan ban ong ba ngilej ban protes hanrai ngilej ban kerpat tingi don ni kan ke jing so khia ba de kan ke jing bom sim khia do kata te ya kata tingi hab ya pan pawe kan profesor KS nong kan re kan thopi profesor Desmond Kharmau Plang kini kindan nalor ki wei pat ma tikindan de saki wei pat kum na dali profesor Tiblot Nongbri nangta kidon ki weipat i kom ikong Olivia Bang idai i weina ki advocate at Supreme Court nangta kindon de ki wei ki rurang ba kom ki jong iba Larmoti W Khongwer nangta saki weide ki revision phang kom i Dr. Gracious Mary Thompson ini don hapo ka University of Hyderabad nangta ngidon de sa i kong i Dr. Valerie Dekhar ini ru ide inongikai hapo Pondicherry University nantang idon de hapo Bangalore na Bangalore idon iwe i Dr. Taryang idon hapo ka Department of Psychology jong Christ University kitu kilong kat tu kan ni nalor ki wei pat yamenta namar kadang dei kasin ka bankong bangin le chite ki kot kisla ki bangi la de pha ngi la de pha ki la dan bat kini ki ministry ofer yamenta ngin le shwa kum ne
but ngil apan kre pada yeki kot kisla bengin submit yeki hakini ka seminar ngil apan kre ko ka thop jing tho kini ka thop jing tho ka ba kan thop kum ba ars pa page but kini ka dei ka jing trei ka ba la slam jong ka khasi author society but ngin supply ba ha ka sngi ba pan ha perda ha ka jing lam pan ha perda jong ka program but ya kini ka thup jing tho ringkat bat ki sithi ban penkan mau ya ki dorkas ki bangila submit chwa ngin sapha se ki bor badai pe ki be dai bar kene kam bat le se kan simpor ngi katu ka disngi bangen ya ki ongno ya ki nong yalam jo ke es bakin sa adeli hadin bala wai ka program ro bat hadin kata ngin sesuthu khamba ke ipat ka bangi dai ban le Namar kini ka jing yalang kari tang ka wei ni ki jing ki ba ka KS bar ka jaj bandri ka la shem ti hadin jong ne program ro kamat bakan kut nok gum to mo hadin bangi la budin ngila smutho le se la ban ong ya ka jing mat jong ka sarkar namar ndang la le cha ki department ki badai pe cha ka ministry ngila smutho hi ka don em nakeling jong sarkar ka jing thmu lane ke intention ban amen ya ka six schedule hab amen ya six schedule kamat hab amen ya ka constitution ti dei tang da kata kalanti bala ban penrung ya kanu tin ke batmai hapo ka kernet ke bapra ti kumba kalong menta ti ka sarkar na ka por si ka por haga parliament habadan jikali la sujuba bed ki don live ho pratali si live ho pratali kita ki jaj ktien ki bala dawa tien rei ka ktin khasi kala don haka pending haka list jong ki pending demands na do ka 8,000 sao haka ministry of home affairs la don haka list jong ki taki ba ka ministry ka ong ki pending demands na do ka snem 8,000 sao kata hadin jong ka jing penrung ya ka ktien bodo hapo ka knet ka bapra ti hadu kini kisnem ki ba la dep imat hadu khat wei dan ni khat sao ki sa life hu pratali ti hadu menta hu arjar khat sao khat nriu ki ong life hu pratali dang sa hadu menta ru kinang ong hi life hu pratali ki dang sa bat ka ktien khasi ka dei ka wei ni kita ki life hu pratali ti nadu arjar lai hadu menta sim amensho yaka age schedule ti kala dei ka por bak sarkar kan le no menta khamtam ya khasi ke bala long ka wene ten ki ba la yad pha shakmat la danginian nu jot bat ke be ten hanot is india aga jingkli jok phi ka long ka ba kabaran kam sisa jingkli jok phi ka long kabaran kam sisa ha ka por bawan ra ya ka bill man amen ya ka schedule haga sendem khat khandai spa khandai po ar haga to por haga bala penrung ya ka nepali ka konkani sabat ka wei pat ka jai ktian laitli ki penrung sendem khat khandai spa khandai po ar phila bane kan mau ngathrai haga to por balong mp dei ba peter g marbanyang lanang bakla ti uru ulak kren balai bampenrung ya ka tin khasi tenrei ka jingkren na ko to por kalong habawan ra ya ka bil ban penrung ya ki tin jong ki wei pat ki jaj ban reu sa shu ong balai penrung ya ka jong ngiro ta ti ngidang khami lenti ba habalai kren kum to ti nakalyang jong ki mp jongi but ki chief minister hai kisnem ki buat kla dai ban sim khia mo ban pha ya ka jing tho ka basai nang ne sadali ban penrung no ban simi ki sinjam ban penrung no tin khase tenrei ki mp ru kim simle ka sarkar jala ru kam simle ka wei ni ki daw kalong ba ka ktien khasi kam long ka ktin sarkar ti ka KS kala hab ban yakhi tenge ban le che baro ki minister khasi yo to por ki snam arajar lai arajar sao ban pen bor ya ka sarkar po ka tinglam jong o ma didi lapang ha to por kom chief minister
ban penlong official language ya ketin kasi kumta kasnem arajar san sawanra ya ka Meghalaya Language Act ban penlong ya kasi kumka associate official language ta ti katu kala long kala kot ya ka weni ki kendan bala ban kerpat ya sarkar India ban penrong hapo ka kernit ka bapra lada kala long ka ketien sarkar ta ti ngidang perkhat ba kumta kan ti kabomat bahasnem hajar lairo ba penrong ya ka bodo hang tupat ladang bakala udan u mapi arkendia kumu MP barulong ru minister ko to por ti uru abala wanra ya ka bel ban penrong ya ka ketien bodo nangta ladang bakala ya ka ketien santale ha ko to por but maithali ti dogri ko wai kita gide ki ketien ki ba penrong asnem hajar lai ti hang tur umapi arkendia ula si ong balai bom penrong ya ketien kasi pi te kini kir komlong la long kumba ong manore sukendit sulai hawala sawa ka kam jong ki wei saya kendit balai penrong ya ka jongi ti kani ti kala penpau no ba kim dadan ka jing simkhia ka batikna bat ka jing ya ngothu jing mut hapdang ki MP bat ki chief minister deina kata kadau ba kini kam ka sakot haba ka sarkar jilla kampha ya ka kam sedeli u MP u shukran dali asngau bala wanra ya ka bil nam taki wei jai kitian to ti hadin ketu pada tingim bat se ban sim ya ka jing kitli ban ong ya ka sarkar jilla ban wanra ya ka assembly resolution lani cabinet resolution ban kentu ya sarkar India tingi haban penlong ki jingalang pa ba ngi penlong ki rally ki ba hak jing sia kani ka sarkar ka bam la yo la ka jong ke jela kala dai ban simkhia na ro ka basdang ban num ap yangi ban habani yat pa ba haban penlong rally kala kta ya bobon balang ro bangi haban de kumto tenengim batse endang ila yat pa arsnem arjar khat nyo bat arjar khat pra ngi sala ban penbor yo speaker bat chief minister ban bu ya knia mat yatai ya assembly bat kisa menjur ya ka rai jong ka assembly ban kerpat ya sarkar India ho November arjar khat pra hagi sha ho September dei kata ka resolution September ngim pediang nambar kalong ke badan bon ki jing duna ngi dawai ka special session ban penlong biang ho November bat ki sakhot engi ban ya snalem ya kata ka resolution kasabiang bat kadang lej ho arjar khat khandai tidang ho arjar khat khandai thi ga badalej daglenti ga badai na kaliang jongka state government but timenta kadang long tangkat no tang sausnem sansnem menta ti kumta kan ti menta bade ti ngi kermen ba namar ba kala poi daglenti ga badai lada kene sarkar ki simkhia ngi don hok ban yo no namar ngi la yo e ka jela klem ka ktien mudon phi lada ngi yo ya ka jela klem ka khandau longi kata ka jela hangno kin em kita ki nongsok sinong jong ka jela ti ka ktien ka long ka bakodor kum ka jaka ka putate kum ka khandau ka siap te long hi ban yo ya ka jela klem ka ktien hap si ban kam da ka ktien pharang ti kapur kala dai hadin san phowai snem jong ka jing yo ya ka jela bangin dan no ya ka ktien bale ithu da ka constitution jong dari India batro bandong ka ktien sarkar ka pura amshu tangka associate official language hapo la ka jong ka jela kiwi ki MP ru ki kren ma hanrei man lau MP kajing kren ka sulong tang ban shu kentu kumto kamdan kajing persyang te ban pen bor ya ka sarkar ban wanra ya ka bel imat umapala dang mensyam snem imat ula persyang ban wanra ya ka
private member bill. Ti aku tu ko por bo dang long minister ngatrai inum suwe mangan ong ya kata. Ba indale aku tu ko por ba mau ulong minister batu Dr. Lapang ulong chief minister nang tau Dr. Mukul ulong chief minister mapalai dan kumu MP ti sedang la ban kham penget dang kham la ban penget ya ke sarkar India ti kini ki jing syukran ki bala sungthu lupa bomdan kalenti ke ba la ban pediang daka majority ti kam dalong ka jingkren ka badan cengmat hado kata-kata habakren yang nak no parti ti pidai ban penting kenapa pinyo ya ka majority ka mentoi hi ketua tamban syu im ka mat jing dawa hendrai kam da paupat hangi baki long ki sinjam ki bala sim kia hakar kam ka badai ban sim kan